Ai ke play fiang ni kesengi haga kerteng ke batiang tam ke jong try Jesus Christ. Dongin lej ban pusan na ke tien ke jong play haga ni kesengi. Pangin nyepet na ke kitab proverb kelenong ke bakat pra ke dekat ke bekendai. Ke kitab proverb ke de jing hikai bangin yo jing start haga jing em. Di dongin nyepet ni ngap ke ke bagak tien ke jong play ke dan ban ong na ke benta jing hilang baro. Utaru bajai pede halagakam, ulang shipara beruta penserwa. Hang ni kaktian ublek kekran sepang arngot kibreo. Wei ubreo udai ubajai pede, ubajai tu uba alhia, wei pat uba penserwa kai yak kabulayo hagajing em. Di hang ni kaktian ke jong blai ka ong dan kibri ke bajai tu kiba kim tre bat ki thadru ban tre ban kta ban le ya kanu nu ka kam ki kwa ba tang ka basuk kanu nu ka kam ka bakhya kimla ban le islam namar ki jaitu bat ki thad kanu nu ka kam ka baki hab ban ki step ki thad Kanu ka kam ka bagi hab ban ay ka bormet kitad. Kanu ka kam ka bagi hab ya ka ban pelut sibun ka por kitad. Ban ka daw ka jing jaitu jangki ka jing duk ka jing kerdu kawan. Dan pat uwe jaj breu ubagaktin ublay ka ong ulong penserwa kai. Yak ek bula yo. Lesi uni pat udi ubreu basmat ubasting ubatray sibun kikam kibula ban tray kidang step upendap sibun kikam ban ka daw jing smart jing sting ga jungu. Lala ban yo sibun ke lesi ula ban kamay sibun na ka daw ka jing smart jing sting jungu. Ti hinray ula penserwan opat yak ka bula yo pediang. Ka bula yo jing kerkul ling baga jing tray minot ka jungu ula penserwano. Haga bakat do ka bula yo ru ula dono nama ula penserwa kai. Dia ka bakat do ngi uni ubam treiru umdane ai. Par uni uba treiru umdane ai. Wei udi uba jaitu wei par uba penserwa. Par ka Bible kong kini kilong kumshi para. Kemut kibiya suriem walada ki aper haga pasdang jong jinga lenti haga bakut kilong kumju. Di dene ta daw ngidan kam ban ket mau gadi jing hikai. Kabaning kong ngem de ban long ki ba alhia. Ngem de ban long ki ba jai pede ngidi ban long ki ba smart ki ba sting. Batungin pan bor no blay bu blay ai bor ngi bingin la ban 3 minute. Ya keduru kam ko blay kur khui ngi la ka long ka baret lani ka ba kraw. Haga jo ko por ringi la 3 minute. Tungin nang ban pendon kam ya kata ka bagi yo na ka ta jing tray. Kanu ka bagi pelut klem jing perkhat. Kadi ka jing biet. Pa kanu ka jing pelut ka blong palat ban ya ka bor jong ka jing mi. Kadi ka jing penserwa kai. Pat ka jing bom sko thu. Ya ka ka bangidon. Pat kanu ka jing pelut ya ka bom tei la ka long ya ka met lani ka jing em. Kidan shibun ki jing pelut ki bangi pelut tang la ka bentaban persubha ya kini ka jing kwa ka met henry penban kam don jing bento ru em. Ka pen sneu lesi ka jing di ka jing bam kwai secret biri ka kiat ka jing subha ki bam don jing bento ru em. Kire ka basub pen sneu ka shishu ya ka jing em. Kini kilong ka jing penserwa. Tadene ta ka daw ka proverb ka aingi ka jing hikai. Pagidon kam banang kumno ban pelut banda ken jing ken ka Bible ka don ka kitab jing ken ka bamut ba ublay u ken jing ken ru ka ba ublay ule uda perkhat nama ublay jong apa jong pi ulong ublay jong ka jing temu kam don ka weiru ka ba ublay ule klem ka jing temu ka jing perkhat lepa tikum taru ngi habangi le gnu no kam iron kam ban yo jing start kanang ba kata ka bangi tray ka nomlong leno bat onnom penhap kerdan ya ka jing 3 minute ka jingi baru beriu uba alhia
tu beliau aga jing start ketika sengi yang apa jepi. But what glad beliau ia jepi komba pilong. Amen.